Na Rympei U Hynñiewtrep ki paidbah Bri U Hynñiewtrep. National People's Party NPP ka basensyari ka jelah ka sinengkong kala Pynrem juri ka jing thombor baset beain ya ka wei ka riewniam lani ka sister Katholik barangut ki khot ka Katholik Charities Jamshedpur lembat khat khnai ngut ki khynnah ha tatanagar railway station ka bajia ka arhoi tarik jong nai lur hajar pusan kani ka jingjia ka pen I ka jing sha thombor ya ka jing riewniam balai luot ka bala pen shong nong rim na ki jing kenok ki bamla ban pen shisha da ka bakam bakadai ka kam khai briu bat pen kelan niam jubor Ong Working President jang NPP u James ke sangma ka kerwo balapen mi ka sinengkong na kaliang jong u loong ba ka jing shisha kumba lapen shai do father birendra tete ka long ba yakini ki khynnah la khot sngo bha ba kin yashim benta ha ka training program ba arsni halor kamat ka kot yakhya ki khynnah bat ka roi ka san ha ka sap ka ba benrap ba ka jing set yaki hadu lai ba jemen stem wat hapdeng ka jing bamdan ki sakhi ba ki le bakla kapan ia ka jing thombor persya ki niam red pat ulong kum ka parti ka bayeng banyada ya ka hok ki red pat ka NPP ka Pynrem ya kum kini ki jing pen saja namar kan niam nidawa ya ki bor khami bakin bat ya ki kendon kari di sensyar kari batikna ya ka hok ban mani lai lut bat ban pentikna ba umdai bandan ka jing thombor ya ki nu ki kam 3 months ngobha ba shong an